kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai phi baro ngi pidang sobhai phi shaka channel unongsan hima bat mangai Christine Son ngan wara shapi ki kubor bakongsan jong katayo. Hagwe ni gijingja accident kabala jaman haka arpau terek ubanai rempang arhajar arpulai haka por shipau shiteng menstam kawai kabolero pick up kabakit iki brio nakasnong rong machu kibatmu banet shaka jingyalang yalap election kala kongpong hakitan adok green not Garo Hills bat shim no ya sanmut kibinsi brio. Kini kibla klat no ki ketop ya Kamerina sangma sapu san snem karata Sabina marak riu pulai snem karata Pokila momen sanpo snem karata Tisa sangma sapulai snem karata Barka sosen marak sapu pra snem karata Nalor kibla klat kidan hadu arpuai ngut kibla mensau bala penkit no shaka jaka sumar hagul para nag benta banyo ya jing sumar ka babiang Kipulet kathana Jorabat jong kajala Assam kilayo ban kiam no ya prangut kinong tu kiba jumlin bantu iki kali arshaka Nasor Guwahati baru na kajala Meghalaya Kini ki prangut kinong tu kibala syak kiam no ki kantop yo Harish Das bat Dipu Teran na Sonapur Udiba Jyoti Shaw ikya na Majuli Ushampang Shadab na Nongpo Maldini Sangliang Banrap Lang Malay Jodamin Malay baru Vicky Malay bat nakini layo ban kurup arteli kiskuti kawai ka bike KTM bat kawai ka bike Hero Splendor ka number plate nalol umastaki baju pandan kam bantu iki arshaka halol kani kipulet ka thana Jorabat kidang penlong ye kajing toket ka bajur banlap dien shu ye ki kam tu kam thiem Kaseng Bharatiya Janata Party hakala singi blay katayo kata ka arpau tarik urampang arhajar arpulai kalau ong bo menteri rang badu kari India Narendra Modi ula syak khanglat ban penlong jingalang election happy sangma stadium kabadan hatura nakaliang unong aiktin kaseng BJP Bernard and Marak ula ong bo director jong katanat sports and youth affairs hapo kajing patha jong menteri rang ba kajala ukandet ki sangma ula khanglat e jing pendan kam ya ka PA stadium ula angru bakalong basmo si jor ba menteri rang ba do kari ula syak pakhang bania kandu yala ki jong ki briu pat kani ka peni ya ka jing syap ting jong kwandet Bernard ula benrap ru da ka baong ba ki briu jong kari lum Garo kin peni ya jing isi yo menteri rang ba ka jela halor kani Syuk Bernard ula penpau ru bagi briu jong kari lum Garo kila thrang bania kandu yo menteri rang ba do kari Narendra Modi banyo smo syapang ka kabu hakaroi kapar nak benta ka jela Meghalaya Kaseng Kongres menha ka arpu artari urampang arhajar arpulai kala priang burom yo uhe nong yalam kaseng All India Congress Committee Rahul Gandhi balawan banyo kejat hanong ba Shillong Utay uhe nong yalam ulawan haka jingyalang ka balalong Hamadan Malki barban khalanya kaseng bat banyalam na kabenta ka election kaban salong haka arpunyo tarik banay rempang arhajar arpulai Haba ay jingkran hakatay ka jingyalang utay uhe nong yalam ula ther ting ka sarkar BJP kabalawan ban penso thiet ya ka bamsap hapo kari bat khamtam hapo ka jala Meghalaya kabalayo ka jala ka bamsap tam hapo kari Rahul Gandhi ula ong baka jingmut jong kaseng BJP khamtam jong ka RSS ka David ban Mushlia bat penjat ya ka culture ka riti ka dustur ka ktien ka thaliet ka jinget blay jong ki pat ka jala Meghalaya bat kaseng Kongres ka Yengskem bat ki pat ba ka jala banya khon ya kani ka jingtmu jong ka BJP pat jong ka RSS Kidong yalam niam bapher ki bahapo jong ka Khasi Jantia Christian Leadership Forum manha ka arpu artarik urampang arhajar arpulai kila phadak shithi ha ka bayade ba jing perthu ba jing pendan kam baklai ka jing roi niam ka bala ai kerteng ngalakut jingmut banbut yu jisu ka KJCLF kala penpau ya ka jing sosi ha ka ba we ni ki kertong bat ka seng ka jong u kila pendan kam baklai ka jing roi niam da ka ba pen kala sha ka jing roi alap election ka kenhuan kala ong kani ka jingle pharsi ba khlem parkhan kabo ik jingkali halor ka jinglong rang ba jingmut bat ka jingdon burom jong uni ukurtong bat ka seng jong u bat de ki pat ba ki ban rai ka forum ka kentu ya baro ki badan benta ka election bakin kiar ne ki jingle ni jingkren ne ki jing syukor bat ban kiar rai dam ya ki jingle jubor Pementeri rang ba do kari Narendra Modi menha ka sngi thok diang katayo ulawan yu kejat dak nong ba Shillong
Menteri Rang Bakdo ula pelong ya ka road show kabala sedang nadu na jalu para ter sedu State Central Library ban pelong ke jingbo sentiu hakimat jong ki laingut ki klawat ke jilla Meghalaya. Hadian kata Menteri Rang Bakdo ula ai jingkran ha ka jingelang yalap election ha kandailan bala pelong daga BJP na ka benta ka election sya ka yundor bar thawan ke jilla. Habakran ha kate ka sngi umudi ula ong ba ka jilla Meghalaya kadai ka bariu spa ha ka riti ka duster bat kadai ka jaka ka ba itanat ki saudong ki saukun. Ula ong ru ba ka jingwan jong u hanong ba kalong wanwan ra ya ko kubor jong ka jingkarmen bat ka roi ka kiu bat ba ka ri India kala nang jan cha ka jingjom bat ka Meghalaya ru kala dan benta ban no senyang lang na ka benta ka ri. Kajingelap election haboro san pukundai tiliki constituency hakni ka jilla kalakut no hakasingi sa jan kata ka arpusan tarik urampang arajar arpulai hakapor sawje janmit kabalong hapo sabu prakanta shagajing tap vote na ka benta banjit iki dekot ka yindor bar thawan ka ba khatwei jong ka jilla kajing tap vote kanumlong shu hatang hat soyong constituency haka arpunyo tarik mentau urampang hadian ke jingklat no jong kurtong ka United Democratic Party uba HDR lingdo handai ke jingtap vote kan yat ba jabaro sanpu khandai teliki constituency kumta khanang man khangla de ke jingpen khenni ki kundon yalap election nagaliang ki bor penyat election hakani ke jilla kila hukum lingba ki district election officer ya baro ba umdai bandan kanu jingelap election haganu ka constituency hadian balakut ka por yalap election kata hadian ka sawje janmiet labatha ba kinong ket kam jo ki seng san parthai kinong wan jingelang election but kinong ai jingkran ha ki jingelang yalap election ki balawan ra na bar constituency but ki bam dei kinong tap vote ha po constituency ki dei ban mi no shi sandan na ki constituency tang shukot ka por yalap election ha ka por sawje janmit baro ki seng san parthai kila pinjor bha ya ki jingelap election but ki don ki seng san parthai ki bam dei na Meghalaya ki bala wan yalam de kinong yalam jongki ki bani ki wei bat ki jilla kum ka BJP Congress bat TMC ka Congress kalawan yalam yu Rahul Gandhi bat ka TMC kalawan yalam ya kanong yalam ka bahe du ka badeiru ka Menteri Rang Ba ka West Bengal ka Mamata Banerjee nalor ki wei ki MP jong ka TMC kum ka Mahua Moitra kat ba ka BJP kalawan yalam yu Menteri Rang Ba du Narendra Modi Menteri Kor Barri Amit Shah bat ki wei Tere gitu ki kubor korlong ila poy shaka bokun kada do ngine shem biang la shem tayo ha kaju kasngi kuplay shibun